Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de ibadahon ramdi. Kimat bakong sanjong ka khubor menta ka stem. Ya chaprang ki jingpen kre na ka benta ka election shiking dorbar thawan ka jila Uttar Pradesh bat Manipur. Penjelan ke sarkar ke tarik jong ke eksamen NEET PG RHR bat job ke W ke Meghalaya ke kerdan ke balai ke Republik di Parit RHR Shopping in Pash ki kubor ke nikalong kajing penbenabadan kam. Namar kajing ki ustad kajing dan ki breu ki basyakta ke COVID-19 ki babun ki jaka hakari. Lakin tu ki nang sngap jongi bakin long ki bapikir bat ben IT ka pura bat kentu ki wei ban le kumju. Kentu bro ki kena ki bakat san haduk khat pras nem kerta ban IT ka. Namar kajing mi Omicron variant jong ke coronavirus lakin tu ye baro ban yai peteng bat buat renti ki lai tli ki kendon bat la jing ye da basuk ban le. Dengi kajing da khamut bat shintur pen paji iwei na iwei le kuat yaki kiti bat kadur khaman. Nakabenta kajing tip bayadai bat kajing pang COVID laban pun ha ki national helpline number not iwei arlai khandai nyo pra not sahundru bat iwei not newsan neha u helpline kajila Meghalaya kata hau number iwei not pra bat iwei not new not. Bat minta pan ini pash ki kubor bapenya. Kajing tip kerteng nakabenta kakala kabahan riu jong ki hinyu tali ki kala ka election syaka yung dorbar thaw an ha Uttar Pradesh kumjuru kala ka baar bat ka bakhaddu jong ki kam na ka benta ka election ha Manipur kala sedang henin hadian ka jing penmi ka jing tho henin ka singi ha ka kala ka bahandriu ha UP bat ka kala ka baar ha Manipur ka jing thap kerteng kan long haduk khatwei terik bat ka jing kmi benya ki kot ki slapat kan long ka khat saw terik menta ubnai ka tarik bakhaddu banweng kerteng kan long ka khandriu terik menta ubnai Hakakala ka baar jong kajing tap buat ha Manipur kajing tap buat kan long haki arpu artli ki constituency ki badan haki palat shipho tuli ki district ki banapring ki tei khatwei tuli ki shuki ki dei ki balamang na ka benta ki scheduled tribes ki tei ki district kin kintup ya ka Thaubal Kakching Jiriram Chandel Teknopal Kamjong Ukrul Senapati Tangminglong bat kanoni district Kesorkar kala penjelan ke eksamen NEET PG RHR dan riu haduk pratayo. Kamashwa ke ke eksamen labu ban penlong hakat tarik luber menta usnam. Haka hukum badang syen ketenat ke kot ke khia kari kala ong balayo priang ya bun ki jingkirpat ni ki doktor ban penjelan ke tarik exam jong ke NEET PG RHR na kadaw ke jing tungku bat ke jing penlong ya ke NEET PG RHR counseling. Palat Shispa Andre Pupraklur sau penyulak teli ki dawai tika ya da COVID-19 na depan keleng keri hapo ke nationwide vaccination drive. Kidan ru palat arlak sau penru hajar ngut ki balakot no hapo ki pusau kenta balalen pada kenil kentie ke jingdan ki balakot hakari ki palat sau klur ngun. Kejingdan ki beri ki bidang doni kejing pang COVID-19 ha India menta kalong khat saulak lai pusan hajar san spa andre pukandai ngun. Pat ki bala syak tak temai kejing pang ha kaleng keri ka pusau kenta baladam kilong haduk palat cilak sab kandai hajar ngun. Umuntri ke tenat ke kot ke khia kari Mansuk Mandavia ula ong ba kejing IT ka ki kena bat samlah kari kadang ya chaprang menta patang hapo shi benai menta andre pusan na kashispa ki kena ki bah padeng kerta khatsan haduk khat prasnem kilayo ketika COVID-19 benengkong. Meghalaya ki dan arspa khatwei ngut ki balayo thamai ko COVID-19 henden kesngi bat kumju ru lai spa nyu pusan ngut ki balakot no. Haduk menta ki jingdan ki breu ki badang don ki jingpang ha ka jilla baro kilong 1000 praspa live kundai ngun. Kila don ru arngut ki balaklat no na kada ko COVID-19 henden kesngi. Badda kan ni ki jingdan ki baklat na kan ki jingpang ha ka jilla kal ki shaki 1000 san spa live prangun. Kat baka jingdan jong baro ki breu ki balakot no na ka COVID-19 ha Meghalaya baro kilong prapo prajat ndu spa sapu saungun. Kadi kubor kawan shpina ka All India Radio Shillong. Ka jila Meghalaya kala job hak kerdan ka balai na kabenta ka jing pen inam ni tablu ka bala pen i halor ka jing dap san post nam ka jila pat ka jing ai buram ki cooperative society but self help group balam khamat da ki kentei ka jila kala job ya kani ka kerdan na peding ki khat artli ki jila but union territory ki balai shin benta ka republic di parade ha New Delhi ha ka arpun re tarik kala lingkot arajar arpoar ya kani lapen benar ka tanat dia dari ka sarkar peding henin kesngi
MDC ke NPP na mau pelang uba lam perang bla ulalong uba lakre ban syajit klem dan kamban yakun hadin bakal yang persya kaseng kongres kalara ban nam penyeng kertong haka election na kebenta ka syuki chairman ha KHADC ke belabu ban pinlong haka sngimeng kong haka dorbar kerpang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba bla ula thep kerteng haka sngi thok ding hakmat secretary jong ka legislative wing uba bi sotun pat hadin jong ka jingkmi penya ikikot kisla la syem babaro kilong ki babet babiang Menteri Bakmi Ikatanat PWD Roads uba Preston Tensong menha kasingi palay ulong baka jilla kanyo padiang palat arspa klur tingka kum ka Central Road Fund CRF hakas nam mang tingka bamenta uba Tensong belong ru sembut menteri rangba ka jilla baya kren bat kinong tho kubor ulong baka haka jingwan jong u syanong ba Delhi ulayo banya kendo e menteri Ikatanat Road Transport and Highways ka Sarkar Pedeng Laban kedai ru bakham haswa ke Sarkar jilla kala karpat ya Ikatanat jong ke Sarkar Pedeng ban pelat no ya ke CRF fund bat ban penbenano ya ki pratli ki surok ba ka jilla kum ki National Highways Kajinglong jingman jong kasum beneng ha kapor mensengi kalalong ka bakriat bah kini ki arbanai balalet hasilong habayanu jor bat ki por bamenshwa Urakesh Kumar scientist jong ka Indian Meteorological Department Upper Shillong ula ong baringkat ka jingjor ka jingkriat kaladon ru ka jingdum sengi kini ki khendiat benai ula ong ru ba ka jingkriat ka deina ka jingdon jong ka jingyat linti jong ka eryong ka badeina ka than Mediterranean bat kilakiru shado sha India Ka Meghalaya kala syak kentup lang haka tup jong ki kenhuan ki bapau khmat kum ka Gujarat Madhya Pradesh bat Kerala ka Group A jong ka Ranji Trophy ya ka balapin benahanin ke sngida uskretri ka BCCI Ujay Shah kani kadai ka sien ka benengkong baga kenhuan ki rangile kai ka Meghalaya kilayo bandon lang haka tup jong kenhuan ki badan hakmat e lapen sange e ka jing penlong ka lempong yele kai cricket jong ka Ranji Trophy nadu usnam arajar arpo na ka daw ka jingdon jong ka kelam COVID-19 Hakalempong baladam ke Meghalaya kalajab santli ki jingile kai na ki khandai tuli bat kalarem hakilai tuli ki jingile kai latmu ban sedangi ka Ranji Trophy menta ka kenti na do benai baladam hendai la penjalan no na kadaw ka jingkiu palat ki jingdan ki bayo e ka COVID-19 ka BCCI kala penbena menta ba ka jingile kai kan sedang haka shipo tarik menta ubnai watla omsyam patla ban penni lut ya ki jing penbet ya ki tarik jong ki jaka bat ki kan huan yele kai Bata syaban penkut ya ke kubur sasisin kimat bekongsan. Ya ceplang ke jingpen kreat nak benta ke election ciking dorbar tauan ya ke jela Uttar Pradesh bat Manipur. Penjelan ke Sarkar ke tarik jong ke eksamen NEET PG arajar arpoar. Bat job ke tablu ke Meghalaya ke kerdan ke balai ke Republic Day Parade arajar arpoar. Bat mentang la poish ke bekut jong ke kubur ke bawan Shipi nak ke All India Radio Shillong.